don ka ten ka basnya tenat bah ka bong kumne bah ka jing jong pi wat sngo shngan bo om don ba pe ya ka jing le jong pi namar bangi im ha ke ni kesngi ba ka kenro jong ka ying jong pi ka tam ka skor ban snap jing khang jong ka ying jong pi ka tam ka khamat ban ke mi ya pi wat ki ding ru ki don ka sur ban kran ki marat ki nang ban thok de nang ata ka daw ki ong usamla udang mud ha ke jumut jong prakhat jong henry ki temmen ki la phos ni lupa kuble ya pi ki parlop ki janga manga ngade remingson bamon par sajisen kapeng subha pi po jonga ni ka channel jengi lengba jonga ni ka jing tho anak balengkot mendakaski laong ba hisin ha ko be ka por don uwe ubru ba hiteng ubam don ka jumut jum berkhat ka babiang padena mar ba ulong ubru ba hiteng kumta ulet na ka we ka jaka shakawe par ka jaka pan yo jingba tila jia ha ka we ka ski kat ba udang shang ha ka we ka khalau kensan ha ka ta por wan mi saungot kinong to ba kila bat ya uta ubru ba hiteng lastang ban bom ke lastang ban sho yo parki ong artar yo sei kat ka ba medon hapla jame ai lut hangi uta ubej bapli dan pesa don rum bat ulastang ban yam lastang ban leniar ngam don rum subha ban mapianga bat habaki yo skau ya kata ka jingyam ya kata ka jin leniar jong uta ubej kila sangai no ban sho ya uta ubej bat ha kata ka por lastang ban talasi ya ki plajo bat kilap sisya ba don rum bat ha kata ka por kila pan map na uta ubej upan japan ban na kita kinong tu subha ban ai jayanga bat kita kinong tu nong luti kila ai jumbam ya uta ubabe bat hadin ba uta ubai ula kadang ka kapo jong ula kerpat ya kita kinong luti ngobha ban yalam nga kat sebab hilek ngan le kat kabab hi pha ma phi kada phi ai nga tang nga jingbam ngalahun bat kumta kita kinong luti kila yalam ya uta ubai bat hagawi ka sngi kila thmu ban tu hagawi ka ying ka ba ikan jaba bat kila ong ya uta ubru ba hiteng me yeng bat ap hang ni habar kat ba mangi ngin rung hapo jong ni ka ying ngin tu ngin luti ya ka ni ka ying bat lada me yo i don mano number 1 shutit ya ka ni ka jingkhang bat marsen deptit ya ka ni ka jingkhang pet no shaklau wut bat kumta kat kum kata ka jingpen bet jongki uta ubei u ap habar jong ka jingkhang jongki kat ba kita kinong tu ki rung hapo jong ka ying bantu ban luti ya ka ta ka ying bat kat ba kita kinong tu kila rung hapo jong ka ta ka ying kimpat yo hi bantu uta ubei ha ka ta ka porla tit jam ya ka ta ka jingkhang bat marsen deptit ya ka ta ka jingkhang u pet no ila de shaklau kita kinong tu ru ki bot nadin jong uta ubei kidang tharai kidang mut madon shisha ki bru ki bawan markat ba kidang mare ha ta por anda kala poi kham panji anda kata ying uta ubei ula sange bar kita kinong tu ru kila sange bat kila thaj ha ta ka jimare jongki bat ha ta ka por kila kli uta ubei hatu don bru bawan mene henry uta ubei u ong ya kita kinong tu don bawan kita kinong tu kila dom ya uta ubei ti ha ba komta bali metit ya ka to ka jingkhang habang impat yo bantu rum henry uta ubei ujubab kumne hoj don bayoi don bapit ya ka kam ka bangile henry uble pat uyo em ya ka kam ka bangile de na kata ka daw ngatit ya ka to ka jingkhang namar bangas ngo ma uble upit ya ka kam ka bangile ka jingga to kana ka long balangkot henry ka ka jing sneng ka banga kwa ban ai pi man ta ka sing ka long babun sin ha ka jing em jangi ladangi rung sipo ka shopping mall ladangi rung hapo jong ke atm hapo jong ka bank bat kumta ter bonsen ni GOE ya ka jingtho you are under a CCTV surveillance kamun ayu kata kamut bangidon hapo jong ko ke area kabalak mi yangi daka to CCTV camera bat kino ki kam ki bangile la record iki hapo jong ko CCTV camera bat habangi yaj hagito ke jaka ngisngau long ot ngimsngau tenat ban yaj namar dan bapet yangi dan mar record ya ki kam ke bangile bat hagito ke jaka ngim junle ya ki ki kam ke pasniu kumjuru ka jia haka jingim jongi ka baman lakasngi kala bande haki jaka paitba ne kala bande haki nuki ke jaka ki bomdon bayoi bat habangile ya ki nuki kam tu ki kam thim ni bam sap ni bam klop ni thok ni syukor ni sngaw ba omdon bapej omdon bayoi ya ka kam ka bangile ya ka kam ka bangitre henry m ngan ongi phi bayaki kam ki bangile haka jingim jongi man lakasngi la record da ublei ukhmi ya ka yaj ya ka ying ya ka thia ya ka shong jongi bat ngimla ban buri iladi naga khmat jong blei bat kumbangi yaj kumbangi let don akor don burom hakmat jong ko kamera kat no tam hakmat jong blei jongi ngatip ba pitip ba blei upet ya ka jingim jong pi henry nga shupkan mau ya pi that you are under a god surveillance perkumta kumbanga jongi pi man lakisngi im ya kata jingim le ya kata kam mapilong kan nuksa kababha nak mentajung kuwe ngin saya kan doi pihak ke par ki video tad hadu kata kapor bye bye stay safe.